paralok ba don ha kane ka por ba sngap ïa kane ka jinghikai nam jong ngi kaba seng taïew. Nga pdiang ïa phi da ka jingkmen, da ka dohnud, ba nga sngewtynnat ba phi ïa shim bynta man la ka taïew, ba dei kane kaba ai mynsiem ïa nga, bad nga ngeit ka ai jingmyntoi ïa phi, bad sa ai lem kine ki jingmyntoi ba phi ïoh ha kiwei pat da kaba phi share ïa kane ka jinghikai niam jong ngi na kane ka channel ka jong ngi. Khublei shisien, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te ngin sdang kumba ngin sdang, kumjuh ju sdang, da kaba khot ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, un hikai ïa ngi jinghikai niam jong u. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Blei Trai Kynrad, kam ba nyngkong jong kane ka step, kane ka kam ban ai ka jinghikai niam, ka jinghikai shaphang jong U Blei, ïa ka lynti jong ka hok, ïa kaei ba ngi dei ban im. Ngi khot ngi wer ïa me ban long nonghikai niam. Phah ïa u Mynsiem Blei jong me halor jong nga ba ai ka jinghikai niam. Phah ïa u Mynsiem jong me ha baroh kito ba shim bynta ba sngap. Ai jingkyrkhu ïa ki Blei, ai kin koit kin khiah, kin bit kin biang. Kyrkhu Blei ïa kam ki jam ba ki leh mynta ka taïew baroh shi taïew. Bad shi lynter jingim jong ki, to nang kyrkhu kyrdoh ïa ki Blei Trai Kynrad. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te nga pynbud da ka jingpule na Gospel jong Markus, ka lynnong kaba 6, 45 haduh 52. Mar kumta U Jisu u la phah ïa la ki synran ban kiew ha ka lieng ba kin leit noh shuwa ïa u sha shiliang ka duriaw sha Bethsaida. Katba ma u pat u la phah noh ïa ki paidbah. Ynda u la ai khublei ïa ki, u la leit ban kiew sha u lum ban duwai. Haba la prem miet, ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw. U Jisu pat marwei ha ryngkew. U la ïohi ba ki synran ki shitom ban kieng ïa ka lieng, namar ba ka lyer ka la beh pyrshah ïa ki. Kumta hapdeng 3:30 baje mynstep u la wan sha ki da kaba ïaid halor ka um. U la leit kum ban ïaid lait ïa ki. Hynrei haba ki la ïohi ïa u u la ïaid halor ka um, ki la tharai ba ka dei ka rngai. Kumta ki la lynñiar. Baroh ki la ïohi ïa u bad ki la sheptieng her. Mar kumta U Jisu u la kren ha ki, wat tieng, sngew shngaiñ, dei ma nga. Te u la kiew ha ka lieng ryngkat bad ki, bad ka lyer ka la sangeh. Ki synran ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la dum buit jlang. Kim pat shym sngewthuh shaphang ki kpu, kim pei jingmut satia. Ka Gospel jong U Trai, ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok ba para bangeit ba ïeit, nga kwah ban ai jinghikai niam na kato Gospel kaba ngi ïohsngew. Ka symboh jingpyrkhat kaba nga kwah ban ai ka dei kane. Ha ka lain kaba ar, ka ïohsngew ba U Jisu la janmiet, la phah ïa ki synran ba kin leit shuwa jong u sha shiliang duriaw, la phah ïa ki paidbah ba kin leit noh, ba hadien kata ka jingthoh ka ong, u la leit kiew sha u lum ban leit duwai marwei. U la leit duwai wei briew. Nga mut ban ong ka jinghikai dei kane. Wat hapdeng ki jingbun kam jong ngi, ngim dei ban pep ban duwai. Peit, Jisu la bun kam baroh shisien ka jinghikai niam ïa ki briew. La bun kam pynlait ïa ki briew. Hynrei wat ka lad, wat ka por, lano dei ban duwai. La kiew sha u lum ban duwai. Wat hapdeng ki jingbun kam. Um ju klet ïa kawei ka kam ba kongsan tam ka jong u, ka dei ka jingduwai. Kiwei kiwei ki kam ki long pyndonkam, hynrei kaba kongsan kaba ai mynsiem ïa u ka dei kane. Ba ma u, wat hapdeng ki jingbun kam um ju pep ban duwai. Kane ka thong, kane ka jinghikai niam nga kwah ban ai mynta ka step. Ki jan ki briew ba ud, nga ïohsngew da ki shkor la jong teng teng ki ong, ho, ngim don por ban duwai. Namar ngi bun kam ïa kane ïa katai, ngim don por ban duwai. Te ngi klet noh ban duwai na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka por sha kawei ka por. Ba haduh baroh shi snem lehse kim duwai. Lehse kim long 100 pa 100 kum kita. Hynrei don hi, ka don ka jingshisha ba ki briew ki ong ba kim don por ban duwai. Namar ki bun kam. Hato ka dei shisha kumta ba kim don por? Lehse phi lah ban mynjur. Hynrei Nga lam mynjur, kaba mut ngam da mynjur than. Kam dei kaba shisha ba kim don por. Ba kim don por ka dei kane, ba kim nang ba pyndonkam ïa ka por ba ki ïoh lehse 24 kynta ne baroh shi sngi. Ki la pyndonkam, kim pynbuh ïa ka por jong ki, ïa kane ka kam ngan leh ha kane ka por, ïa kane ka kam ngan leh ha kata ka por, ïa kane ngan leh ha kane ka por. Bad lehse kim plan ïa ka program jong ki ban ong nga dei ban don por ban duwai. Phi, te namar kata kam dei ba shisha ban ong ngam don por. Don beit. Te ngim plan ba ka program jong ngi, ngim shu ïaid kata tang tang kawei ka kam por shi sngi. Lane ngi shu pynpor tang ba peit mobile, tang ba peit ki media, tang ba ïa la ka kren kaba kham khor khlem mut ïa no no. Lehse ngi shu im tang ïa kren lorni shaphang kiwei. Te ki kynta te ki minit ngi shong kam kren lorni shaphang kiwei, te ngim don pat ka por ban duwai. Te nga ma pynong kam dei kaba shisha ba ngi ong ngim don por. Ngi don beit ka por ban duwai, lada ngi nang ba pyndonkam por, lada ngi nang ba pyndonkam ïa ka por ba ai U Blei ïa ngi, 12 kynta, 24 kynta ha ka jingim jong ngi, te pyndonkam ka por ha kaba ngi dei ban duwai. Kaba ar, ngi pule kitab u Kohelet, lynnong kaba 3, 1 haduh 8, u Kohelet u ong kumno, ka don ka por kiei kiei baroh sap. Ngim lah ban ong don por, ïa ka dei don por. Ka don ka por kiei kiei baroh. Ka por ban im, ka por ban kha, ka por ban ïap, ka por ban na ter ter, u Kohelet u ong. Te namar kata kam dei kaba shisha ban ong ba ngim don por ban duwai. La ngi bun kam wat pep ban duwai namar kata. Kaba lai, ki briew ki ong don por ban duwai namar kim sngewthuh ïa ka jingkordor ka jingduwai. Hi, kim sngewthuh ïa ka por, ïa ka jingkordor ka jingduwai. Namar kim sngewthuh kumno ban duwai, kim tip ka jingmut jong ka. Te ki ïaid lait ïa ka, ki bypass ïa ka. Dei ba ki sngewthuh ka mut ïa ban duwai, kaei ka jingthmu jong ka jingduwai, nga ong ïa phi, nga ong ïa phi kin ym pep ban duwai. Te ngan batai khyndiat, hadien nga sa batai biang shaphang ka jingduwai. Te haba ngi duwai, ngi sngewnguh ïa U Blei, U Blei ai ngi na dong sha dong. Ka met ka phad jong ngi, ïa ki dei jong ngi jong U Blei. Ngim duwai ban long briew jong ka pyrthei. Ba U Blei u ïeit ïa ngi. Te namar kata ngi duwai ban ainguh ïa u, ai kane ka sngi ba thymmai, u ai ïa ngi ka jingjop jong ngi, u ai ïa ngi kata. Namar kata ngi don beit ka pynlong, khublei shibun Blei. Ngi duwai ban ïaroh ïa U Blei ba long bakhraw. Ngi duwai ban pan map na U Blei lada ki tam ki duna jingpakla jong ngi. Ngi duwai ban pan jingkyrkhu na u. U la ai lypa ïa ngi jingkyrkhu, ngin pan shuh shuh ki jingkyrkhu kein. Phi kynmaw gospel jong Mathaios, lynnong 7:7, pan sa ai ïa phi, wad phin sa shem, tied sa plie. Peit, lada ngi don ki jingsngewthuh ïa kato, ïa kito ki jingmut, te namar kata ngin ym ong, ngam don por ban duwai, em, kam dei. Te namar kata, to ngin bteng ïa ki jingbatai jong ngi. Jisu, wat ha ka jingbun kam jong u, jingleh kam phylla jong ki briew, ki jingpynkoi, ki bapang, ai bam ïa ki bapang, kum ïa sa mynta na gospel, u phah ïa ki paidbah, u phah ïa ki synran, u leit marwei jaka ban duwai, marwei. Ïa kren bad U Blei marwei. Te Jisu, namar kata u don ka por. U don ka por ban duwai mynmiet. Phi kynmaw kata gospel jong Lukas, lynnong ba 6, 12. Ha ka sngi shuwa ban jied ïa ki 12 ngut ki apostol, ba dei ban jied kaba ka jingjied kaba shyrkhei. Ba dei ban ïoh ki briew kiba shyrkhei ban long ki nongbud, ban bteng kam jong u, u la pynlut por baroh shi miet ban duwai. Bad kum lashai ka step, kum lashai ka step, la jied ïa ki 12 ngut ki apostol. Phi don por ban duwai, ba ki soh jong ka jingdon por jong u, ki soh jong ka jingduwai jong u, ban rah jingkyrkhu. Ngi pule na gospel jong Markus, lynnong ba nyngkong, 35. Ka ong kumne: Ynda u la khie thiah, la khie thiah, la kiew sha u lum ban duwai wei briew biang. Kumba pule mynne ka gospel Markus, lynnong ba 6, 45, 52. Peit, u don ka por. Te duwai mynstep, duwai mynsngi, duwai mynmiet, mynmiet. Te ha ka jingpynkhreh jong u, ha ka jingpynkhreh jong u ban trei kam paidbah, u la leit sha ri shyiap ban duwai, duwai marwei, u la puson haduh ba u ksuid, u la pynshoi ïa u, ba u la shah jingit ban pynkylla kpu ïa u maw. Ngi pule gospel jong Mathaios, lynnong kaba 4, 1 ter ter haduh 12. Te Jisu don ka por ban duwai. Ha ka jingsdang jong u, ha ka jingsdang jong u ban trei kam paidbah. Sa ban trei kam paidbah, khamtam sha ba kut ka jingim jong u, la mad jingeh. Ka jingim kam dei kaba suk, kam dei kumba ngi thmu, kumba ngi mang, ka don jingeh. Ngi pule gospel jong Markus, lynnong 15. 34. Jisu ong lada ka long kaba lah, ai ko Pa kane ka khuri ka lait noh na nga peit. Ha ki jingjynjar, ha ki jingeh, phai sha U Blei, bad U Blei u ïarap ïa u ba u la lah ban jop. Dei ka jingduwai jong u, hapdeng ka jingbun kam um ju klet ban duwai, ka pynjop ïa u, ba u la poi sha ka thong jong ka jingtreikam jong u, ba pynim ïa ngi haduh ka jingïap, bad u la mihpat. Bad u la mihpat. Ngi khublei gospel jong u Markus, ka lynnong ba 15, 34. Ha kato ka phær Gethsemane. Duwai ko Blei, ko Blei jong nga, balei me ïehnoh ïa nga. Duwai pisa. Haduh ba ki ong, u Isaïah lane u prophet wan ba pyntngen ïa u, ko Blei jong nga, ko Blei jong nga, balei me ïehnoh ïa nga. Ha ka khep ba jynjar tam, u kynmaw ïa U Blei, bad U Blei u la phah u angel ba pyntngen ïa u. Haduh ba kan kot ïa kane, ha gospel jong u Markus, lynnong ba 23, 46. Shuwa ban kut mynsiem, ko Kpa, ha ki kti jong me, nga aiti ïa la ka jong ka jingim peit. Te u don ka por ban duwai. Kaba mut, Jisu man ki kam ba u leh, pynlong ïa ki kam jingduwai, kam ban duwai. Te kynmaw to gospel jong Mathaios, lynnong 11, 25 ter ter. Haba Jisu ïohi ki briew ki pdiang ïa ka jingsngap jinghikai jong u, ong, nga ainguh ïa me ko Kpa na ka bynta kine. Kine ki barit, ki la sngap ka jingpynpaw jong me ïa nga ha ki, ki la sngap ka jingong jong nga. Phi, man ki jingleh Jisu, ki long ki lad ïa u ban duwai, ban ym klet ban duwai. Ba pynmihpat ïa u Lasarus, duwai U Blei, ban sngap ïa u, ba pynmihpat ïa u Lasarus. Bad kiwei kiwei ki jingleh, shuwa ban leh kam phylla, shuwa ban bsa jai ki synran, u la shim u la kyrkhu, ka mut u la duwai. Ha ka gospel jong Mathaios, lynnong ba 26, 26, ha ka sngi khawai ba khatduh, u la shim ïa u kpu, u la kyrkhu, u la kdiah ïa u kpu, u la duwai, u la kyrkhu, ba u la ong synran, ïa ki khuri kumjuh, shim bam, shim dih, ha ki jingduwai jong u. Te na ka bynta Jisu, ban kren lyngkot, ban kren lyngkot namar kata, ka dei kane. Um don daw ban ong, nga ngam don por ban duwai. Man ki kam ba u leh ki long ki lad ban duwai. Balei em ko men ko para phi bad nga. Ka balang ka kmie jong ngi ki hikai ïa ngi, shuwa ban bam duwai. Shuwa ban thiah duwai. Shuwa ban thiah duwai. Nangta ko shuwa ban trei duwai. Lada dep trei duwai peit. Shuwa ju duwai suda, te namar kata ngim lah ban ong ba ngim lah ban duwai, ba ngim don por ban duwai. Ki pule ka Salm 119, 164. U nongrwai Salm u ong kumno, nga ïaroh ïa me ko Blei hynñiew sien shi sngi. Sngap. Hynñiew sien shi sngi nga ïaroh ïa me. Nangta kajuh kane ka Salm 119, 175. U ong kumne, ai ba ka dohnud jong nga ka long ka dohnud ïaroh ïa me shi lynter jingim. Peit. Ka jong ha ngi. Ka jong ha ngi ba ngi plan nga ong mynne ïa ka por ba ngi don ha khmat jong ngi. Kano por nga don, katto ngan ai ka kam, katto ngan ai jingduwai. Are, sngewtynnat ban tip, sngewtynnat ban ong. Bun kam katba bun kam, ngim pep ban bam. Kata ka dei shisha. Phi bun kam katba bun kam, phin ai por 5 minit, 1 minit, 2 minit ban dih sha, ban dih coffee. Ha office, ngi trei office, ngi la thait, ngi la jrem, ngi phah sha. Ngi ong ki briew sha ba ai sha spela, ai biskit, ai kata. Bun kam katba bun kam, ngim klet ban ai jingbam ïa kane ka doh ka jong ngi. Bad ngi bam la kumno kumno saw sien shi sngi. Kiba ïoh ba don, kiba ïoh ba em, ki bam step ki dih sha. Nangta 12 baje ki bam ja, nangta 3 baje dih sha, nangta por miet bam ja miet. La kumno kumno saw sien shi sngi. Lehse don ba bam palat ba dih sha dih kane ta palat ïa ka saw sien. Ki don por kito kiei kiei ba, balei? Lada ngim don por kane ka met ka dawa mo. Lada nga sliang um, ngam lah, ngam lei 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 lei. Lada nga sliang um bor shisha ba ma, ka bor ka met ka la syrkhong, hap dih. Itynnad mynta ki briew kat sha ba ki leit, ki rah bidor um. Ïa, te public bus, public vehicle, ki sei bidor ki dih um. Ki sngewthuh. Ba kane ka met jong ngi ka dawa ba dih um, ban ïoh jingdih ki dih. Te kumjuh ruh ka jingduwai ka dei ka jingbam mynsiem kaba ngim dei ban duh. Kita ki seng riewniam ha ka balang jong ngi kiba buh da ka aiñ da ka rule. Man u riew dkhot ki dei ban duwai saw sien shi sngi. Sngap ngan ong ïa phi. Ngam khot ngam ong kyrteng. Kaba nga ïohsngew ïa i, ki duwai mynstep, ki thiah, ki duwai step, Ki apostol pule ktien U Blei, ki duwai, nangta ki bteng sa kawei pat ka jinglehniam, ha ka balang kiwei ka ong, long ka Mass bakhuid. Kaba ar pat de, la wai Mass nangto la dep kato ki bteng ki trei kam trei jam. Shiteng sngi, 11 baje ne 12 baje. Por shiteng sngi, ki mih na ka kam ka jam ba ki don, ki shong khop, ki leh da puson ïa ka ktien jong U Blei, kaba mut ki leh duwai. Ki sngap ïa ka ktien jong U Blei, ba ki duwai ka ktien jong U Blei, ka long duwai jong ki. Ka jingduwai kaba lai jong ki, ka jingduwai, ki ong Vespers, evening prayer. Ka jingduwai por miet, ki duwai na kito ki Salm ba ka balang ka ai. Ki duwai por miet, ryngkat ka jingduwai na kito ki Salm, ki duwai, ki jingduwai ba mih na dohnud na mynsiem jong ki, ka personal prayer jong ki. Nangta kaba khadduh, shuwa ba leit thiah, duwai thiah. Te sngewtynnat. Kim leit thiah khlem da duwai. Khlem, pynlut ka por 5, 10 minit, 15, 20 minit, mynstep shiteng kynta, shiteng sngi shiteng kynta, mynmiet shuwa ban thiah lehse 5, 10 minit, ki leit thiah. Kaba mut ka mynsiem ka met jong ki, la pyndap ïa ka da U Blei, lyngba kato ka jingduwai. Te namar kata ka dei kane. Ba ki briew ba sngewthuh, ki kynhun ba sngewthuh, ki dei ban hikai ki paid lajong, ba ka jingduwai kam dei ban pep. Ka dei ka jingbam mynsiem. Bun kam katba bun kam. Kumba ong mynta ngim pep ban thiah, ngim pep ban bam, te wat pep namar kata ban duwai. Te shuh shuh, ba ïarap ïa ngi, la ngi ong ba ngi bun kam ngim por ban duwai. To ngi batai khyndiat, ka mut aïu ban duwai. Nga kwah ban ai na ka jinghikai khyndiat ba sngewthuh, ka mut aïu ban duwai. Ngi tip, jan ki don bun ki jingbatai shaphang ka jingduwai. Nga kwah ban ai na ka point, na ka jingmut jong nga, lehse kaba lah ban long jingmyntoi na phi. Kaei ka jingduwai? Ki shait ïohsngew ki ong ka jingduwai ka dei ka jingkyntiew, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi sha U Blei. Ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud, ka jingpuson, ka jingkyntiew, Blei nga tyrwa ha me, ka jingmut, kata ka dei jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka jingkren jong ngi bad U Blei. Ngi dei ki briew kiba kren. La ngi la 24 kynta ngi kren bad ki paralok. Bad U Blei u dei ban ïakren. Phi tip ba ïakren, ar ngut ki ïakren. Nga kren ïa U Blei lyngba ka jingduwai jong nga, phi sngap bichar khyndiat, phin ïohsngew ïa U Blei uba ong. Kane ïa U Blei, ha ka rukom ba kynja mynsiem. Te ka jingduwai ka dei ka jingïakren jong ar ngut, jong lai ngut. Te namar kata haba ngi duwai, ngi ïakren bad U Blei. U Blei u sngap ïa ngi. U Blei u kyrkhu ïa ngi. U Blei u don ryngkat bad ngi. Haba don iwei ar ngut, haba phi duwai U Blei u don. Hikai ka balang, hikai jingthoh bakhuid. Te ban duwai ka mut ban ïakren. Ban kren baroh ngi ïa tip. Nga la trei kum u missionary sha ki nongkyndong. Ki nongkyndong ki, oh, Phadar, ngam tip ban duwai. Nga buh iwei jingkylli ba rit ha ki. Hato phi nang ban kren? Oh, nang bha. Teng teng kren 24 kynta la la. 10 kynta, 5 kynta, shong kai ïa kren ïa kane, kren kata. Ïa ong ïa nga kumne. Khamtam por election. Ani, phi tip phi nang ïa kren. Ïa kren syrkhei phi kren kaei. Ïa kren ïalap election ïa u candidate jong ngi, ïa une ïa uta. Ani, teng teng ngi pep trei tang ban ïa kren bad ki briew peit. Te ka jingduwai ka jingkren. Te halor kane ka nongrim U Jisu u ong pan ai phi, phi pan kumno? Ka jingkyntiew ka jingmut jingpyrkhat khlem pep. Ka dohnud jong ngi khlem pep, khamtam jingpan. U Blei u ai ka rmiang sngewthuh jong ngi. Kumba ïa kren bad ki para briew. Pyndonkam ïa ka ban ïa kren bad U Blei. Blei sngewbha kyrkhu ïa nga. Blei sngewbha da ka dei ka mon jong me. Ai kane khuri kaba ong U Jisu ngan lait na nga. Blei da ka dei ka mon jong me ngan koit ngan khiah. Phi kynmaw kato Gospel Matthew lynnong ba 8, shaphang uto u pangñiang lyngkut. Oh, Trai lada me mon, me lah ban pynkoit. Pyndonkam ka thylliej jong u ban kren. Lada me mon, me lah ban pynkoit, Jisu nga mon, koit hangto hangto. Phi, namar kata, ka jingduwai ka dei ka jingkren jong ngi bad U Blei. Hap ïakren. Khyndiat minit. Phi ïoh por kham bun, kham bha. Ka jingduwai ka dei ka jingïadei para briew. Ka dei ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka dei ka jingïadei. Kumno nga ïadei bad ki para briew? Haba nga leit sha ki, nga ïakren bad ki, ïasyllok bad ki. Ka jingduwai ka dei ka jingïasyllok. Ka dei ka jingïadei bad ki para briew. Nga leit sha U Blei. Mynta U Jisu u leh kumno? U kiew shalor u lum ban duwai. Uwei briew, u lum ba pyngngad, hapdeng ki dieng ki siej, u phlang, jingjyrngam kito, ka long ka lad u ban duwai bha, ba pynleit jingmut, ba kyntiew ka mynsiem, ba kyntiew ka dohnud. Peit, duwai. Te namar kata ka dei ka jingïasyllok bad U Blei. Ba U Blei, haba ngi duwai ha U Blei, ngi ïasyllok bad U Blei, U Blei ruh kren ha ngi. Phi kynmaw kato kitab Banyngkong Samuel. Kitab Banyngkong Samuel, ka lynnong ba lai. U Samuel u dang ap ha ka tempel, mynmiet ka sur kaba khot, Samuel, Samuel. Peit shane tang mih i, ka khot beit kata ka sur, Samuel, Samuel, pyndik, u khie, u ïaid. Ha kaba lai sien u Eli u ong, Samuel, mynta ba phin khih shuh ong Trai. Hangne nga don, kren Trai. Phi, ka jingïaduwai jong ka dei ka jingsyllok bad U Blei. Ba ngi syllok U Blei, u kren ïa ngi, U Blei u syllok bad ngi. Kata ka daw, ngi don kawei ka rukom duwai, ngi puson. Nga pule ktien jong U Blei, lei kata nga sangeh. Nga kylli kaei ka dei ktien U Blei kren ha nga. Ka mut aïu kane ka ktien U Blei bad nga. Kaei ka jingmut jong kane ka ktien. Phi sngap suki suki, ka ïathuh ïa phi. Kane ka ktien ka mut kumta. Kane ka ktien ka thew ïa nga. Kane ka ktien ka ai jinghikai ïa nga. Te ka ïasyllok bad U Blei kumta. Te ka jingim mynsiem jong u, jong ka, jong ngi, nga ba duwai, nga ba puson. Te namar kata kaei ka ïarap ïa nga. Te ban duwai namar kata nga batai kane ban sngewthuh, ban sngewthuh, ba ngin ym pep ban duwai, nyngkong. Ka jingkyntiew ka jingmut pyrkhat sha U Blei. Khlem pop ban kyntiew ka jingmut pyrkhat. Don ki briew mynta sngewtynnat ban don, nga ïohi ha ki khmat. Man ki ïing ki don kawei ka prayer room. Ki buh ka pang kawei ka kamra ban duwai. Ki buh kawei ka miej, ki buh ki mombati ban thang, ki buh ka Bible hapdeng. Ki pathiah, shuwa ban dih coffee, shuwa ban dih sha, shuwa ban leit shet sha, ki long kmie, ki leit ban syllok bad U Blei, ki leit ban duwai marwei ha kato ka prayer room jong ki, ka long ka ïing mane. Ba dei ne kane ka daw ngi ong mo, ka ïing mane ba nyngkong jong ngi ki briew dei ka ïing jong ngi. Nangta sngewtynnat ngi buh ka Bible, ngi buh ki tiar khuid, tiar kyntang, ki dur riewkhuid, riewkhuid. Balei? Ban ïarap ïa ngi shuh ban ïasyllok ban duwai bad U Blei. Te ka jingduwai ka jingkren, ïasyllok bad U Blei, haba ngi syllok, haba ngi puson U Blei u kren ha ngi, ïoh por. Lada ngi sngewthuh kumne, kumba ka batai, ngi sngewthuh ïa ka jingthmu jong ngi, balei nga duwai ban ainguh, ban duwai ban mane, ban ïaroh, ban pan map, ban pan jingkyrkhu, ngin ym pep da lei lei ruh, kumba ngim pep ban duwai. Te ka jingkylli kaba bud shuh shuh ban ïarap ïa ngi, ba ngin ym dei ban pep ban ong, oh, bun kam ngam duwai. Balei ngi dei ban duwai? Kaei ka jingthmu jong ka jingduwai? Ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Kolose, ka lynnong kaba nyngkong, 9, 10 u ong, phi duwai ban tip ïa ka mon jong U Blei. Sngap. Ngam tip ka mon jong U Blei. Dei ynda nga la duwai U Blei pyni, kane ka mon ba U Blei u kwah ïa nga ban tip ïa ka mon jong U Blei. Te u Paulus u kren sha ki nong Kolose ba kin shemphang ïa ka sur, ïa ka saiñdur U Blei na ka bynta jong ki. Te ngi duwai ba ngim tip ïa ka saiñdur U Blei ïa ngi, ngi shu im malu mala, shu im thurmur. Namar lehse ngim pat ïasyllok uta ba buh ba thaw ïa ngi. Ma u ba la buh ba la thaw ïa ngi, ba nga la ong bunsien ha kitab Jeremiah, lynnong 29, 11 haduh 13. U don ka plan na bynta jong ngi. Shuwa kata u ong, shuwa ban thaw ïa phi nga don jingmut ïa phi. Kitab Jeremiah lynnong 45, lynnong ba nyngkong, ka lynnong ba nyngkong dkhot 45. Shuwa ban thaw ïa phi nga don jingmut, Blei u don ka jingmut ïa phi ïa nga ka jingim jong ngi. Nangta u ong, da nga la thaw ïa phi, nga la pynkyntang ïa phi, peit. Te namar ka long kumto, ngi duwai, ngi duwai ban tip ïa ka mon jong U Blei, ban shemphang ka saiñdur jong U Blei. Ngi duwai balei ïa u? Ban jop ïa ka jingpynshoi. Mynne nga ong ïa phi ha ka Gospel jong u Lukas, lynnong 22, 22, 34. Jisu u ong ki synran ha ka sngi ba shuwa ban shah shitom, phi ïohthiah mo? U katba dang duwai ki ïohthiah, u ong, to duwai ba sharai, phin ym leit ïa ka jingpynshoi. Ha Gospel jong u Mathaios, lynnong ba 4, 1 haduh 12, Jisu u la shah pynshoi, u ksuid ba pynkylla maw, pynkylla kpu ïa u maw. Ong pynkylla ïa u maw ban bam. Jisu u ong, u briew um im tang da u kpu, im da ka ktien U Blei. Te Jisu u jop pynshoi. Kaba bud, ngi duwai ban koit ban khiah. Ban koit ban khiah donkam ha. Ngi duwai U Blei ban koit ban khiah, ngim ju pyrkhat. Ngi wad ki dawai ka meng kumta, yes, donkam, why not? Balei em? Dei ba nyngkong, physician ba khraw tam, doctor ba khraw tam. Nga la kren shaphang kane. Ba ka dei jingduwai, ngi duwai U Blei ban ai jingkoit jingkhiah, ai ka met ka phad. Kaba bud nga kren la kot ïa kane ba kot, kaba khadduh. Ngi duwai ban seisoh ki kam ki jam. Baroh ngi trei. Oh, ngi don ka jingbiang ba stad bha. Ka met ka phad kaba biang, ba koit ba khiah. Teng teng ki kam ki jingtrei rta ki la flop. La duh noh, kim long kam, phim jop. Ban jop ki kam ki jam, ban seisoh ki kam jong ngi, donkam ba kynjoh ïa uta U Trai ba buh ba thaw ïa ngi. Te halor kane ka daw mo? Halor kane ka daw, ka Salm 127, lymda U Trai u tei ïa ka ïing, tei lehnohei ba tei ïa ka. Lymda U Trai u ap phira ïa ka ïing, tei lehnohei ba nang ap phira ïa ka ïing, peit. Ka shai kdar ba ngi donkam ïa U Blei. Ka Salm 128, suk long u briew ba sheptieng ïa U Trai. Ki briew kiba duwai, ki dei ki briew ba sheptieng ïa U Trai. Bad namar ki sheptieng ïa U Trai, Trai ba ryngkat bad ki, Trai ba kyrkhu kyrdoh ïa ki. Kane kam dei ka jingsarong, kane kam dei ka jingkhyndew, nga tharai ngi dei ban sngewthuh, la ngi long briew kot ba kumba ngi long, ka dei namar U Trai. Shai kdar, ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 15, 54. Khlem ma nga, phim lah ban leh ei ei. Nga long dieng bah, phi long tang ki tnat. Ïaisah bad nga, ngan ïaisah bad phi. Ki bym ïaisah bad nga, sa ki sa ïap tyrkhong, sa pom ïa ki, sa thang ïa ki. Kaei kata ka jingïaisah, ka jingïasyllok jong ngi bad U Blei, ka jingduwai jong ngi bad U Blei. Kumba nga batai mynne, ka jingpule ka ktien U Blei, ka jingshim bynta ha ki jingleh niam leh rukom jong ngi, kiba man la ki kynhun balang, ki kynhun riew, kynhun niam, ki don la ki jong ki jong ki jingleh niam jong ngi, ka jingshim bynta kito, ki dei ki jingshim bynta ka jingduwai, kaba hikai ïa ngi, ba ka mut ngim kwah ban im ïa ka jingim khlem da duwai. Te namar kata ka long kaei kaei ba ka donkam. Te to ngin phai mynta. Kiei ki soh jong ka jingduwai. Ki briew kiba duwai, ki briew ba nang ban im bha. Ki briew kiba duwai, ki briew ba im ba nang bha. Ki briew kiba duwai, ki dei ki briew ba tip briew tip Blei. Ba tieng burom ïa ki Blei. Ba tieng burom ïa U Blei. Ba tieng burom ïa ki para briew. Kiba nang ban ïeit ïa ki para briew. Ba burom ïa ki jingsngew ki para briew. Ki bym pynlong kulmar ki para briew. Ki bym kdew kti kulmar ki para briew. Ki bym bishar ki para briew. Namar ki ong kumno, kita ki khun jong U Blei mo. Nga duwai ïa U Blei, nga leh ïa U Blei, nga shon thlong bluh, thlong bluh sying ïa ki briew, kam dei ka jingduwai kato. Shu long leh mynleh, shu pyndep rukom. Te ki briew kiba duwai, ki nang ban im bha. Ki briew kiba duwai, ki nang ban ïadei bad para briew. Ki briew kiba duwai, ki dei kiba seisoh ki kam ki jam, ki ai beit ki kam ki jam jong ki. Ki briew kiba duwai, ki dei ki briew kiba phuh ba pher. Ka phuh samrkhie kaba kmen ba ïoh. Bad ka jingïadei jong ki bad ki para briew ka long kaba seisoh. Namar kata kane, donkam kane. Bad ki briew ki bym duwai, kumba ong mynne, phi tyrkhong ka jingim. Ka jingïadei bad U Blei ka tyrkhong. Mynta ka juk jong ngi, ngi sdang tyrkhong ka jingïadei bad U Blei. Ka jingïadei bad para briew ka tyrkhong. Namar khlem U Blei, ngim lah ban im ïa ka jingim jingïadei bha bad ki para briew. Ngi lah ban im, shu im tang ka jingim ba kynja doh. Kata ba pynsngewbha ïa ka doh jong ngi ha ka jingïadei para briew. Em, ka doh jong ngi kam dei tang ka doh, ka don ruh ka mynsiem. Te ki bym nang ban, ki bym duwai ha U Blei, namar kata ki tyrkhong ka jingim jong ki. Jingim shimet, jingim ka kynhun. Bad phi i mynta ka pyrthei, ka pyrthei jong ngi ym dei ba nga kdew kti, ba nga shait ong barabor. Ka imlang sahlang jong ngi ka pyrthei ka la sdang tyrkhong. Ki briew ki la klet ïa U Blei. Ka ri jong ngi la ai nam ai burom ïa ngi. Ki riew tip briew, ki riew tip Blei. Ba tieng burom ïa U Blei, ba duwai ïa U Blei, ba leh niam leh rukom, suki suki sdang duh. Namar ki leh khreh lang bad kine kitai. La bun eh ki rong phong pyrthei. Shithi pynnyngkong jong u Ïoannis, lynnong pynnyngkong 2:15. Sumar ho, ka jingïeit ki rong phong pyrthei ka long ka jingma ïa phi. Te namar kata ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew kaba khuid kaba bha, ba tip briew tip Blei. Ka ri hi baroh kawei. Peit ki jingleh puja jong ngi, ki jingleh niam kine ki ri, ki jait kynhun bapher bapher. Kaei kato? Ki hikai ba ngi dei ki briew ba tieng burom ïa U Blei, ki bym kwah ban pep ban duwai ïa U Blei, kiba kwah ban ym long kiba klet ïa U Blei, kiba kynmaw ïa U Blei. Ngi pule ka Salm 137. Ka Salm 137:5. Ka ong, Blei, ai ka kti jong nga kan tlor lada ngam kynmaw ïa me sap. Kata sngewthuh nangta Salm. Ka Salm 137:5. Ai ka kti kamon jong nga kan tlor noh. Kamon tlor noh phi mynta ka juk ïoh stroke mo. Kane ka met kam khih ka shu jem. Ka shu hap, kam lah sha ban rah sha jrong, ban pynhiar shapoh. Ai kan tlor noh lada nga klet ïa me, para bawei, para lok beit ïa. Nga tharai kine ki symboh shi pyrkhat, kine pyrkhat ïa phi ïa nga. Lada ngam kynmaw ïa U Blei, U Blei ai na dong sha dong. Kane ka met ba, A Blei, ngam da ba, ngam lah ban ong, namar kam dei kata, ai mo, hap kynmaw ïa u. Kajuh ka Salm 137:6. U ai na u thylliej jong u David, un ym khih shuh, un sah sha jrong, sha ka syntuh jong nga, un sah sha kajuh. Un ym khih, um lah ban khih. Ai u thylliej jong nga u David, lada ngam kynmaw ïa u me U Blei. Peit, kaei kane baroh, paralok beit ïa nga kwah ban ong, ka dei kane kein. Ba la ngi bun kam, katba bun kam, wat klet ban duwai, wat ong ngam don por, em. Pyndon por katba phi ïoh. Kam dei ka jingbun de ki kynta, ka mynsiem kaba tam. He, i Khasi ong, mynsiem kaba tam ho hangne ha pyrthei. Ym dei kaba jingai jong phi shibun, ka mynsiem. U Blei u peit ka dohnud, ka mynsiem. U Blei u peit ki dohnud, u peit ki ba shabar, u peit ki dohnud jong phi. Donkam namar kata nga khot nga wer, nga kata ba ka jinghikai niam ïa phi ko hynmen ko para, ko paralok parajor. Wat nym tep ban duwai ha U Blei ha ka shisngi. Pat ainguh ïa ka step, pat ainguh ïa ka steng sngi, pat ainguh ïa ka miet. Ngi lait na bun ki jingmynsaw jong ma. Phi leit lynti, phi leit jingleit, teng teng ha shiteng lynti accident ïam noh, man phai shu sha ïing. Ainguh phi ba leit jingleit jngai ban phai. Leit da ka plane sha ri Europe ban phai, biang sha India ban phai, ban sha, ainguh ïa U Blei. Hato ngim don, U Blei um dawa ban ïoh ïa kine, u dawa, te namar kata ba nym tep ban duwai. Te nga pynkut da kaba ong kumne. Da kaba ong kumne. To ngin hikai ba nym pep ban duwai. Ngi ki rangbah. To ngin hikai ba nym pep ha ka shisngi ban nym duwai. Ngi ki rangbah. Nga u kpa ka ïing, nga ka kmie ka ïing, ngi ha ïing ha sem. Ki khun ki dei ban ïohi ba ngi duwai. Hikai ki khun jong ngi ba nym, wat sdang ïa ka sngi khlem duwai, wat pynkut ïa ka sngi khlem duwai. Mahatma Gandhi u ong kumne. Sdang ïa ka sngi da kaba duwai, pynkut ïa ka sngi da kaba duwai. Khnang phin lait na ki jingphohsniew ba i kynshaw. Mahatma Gandhi u kpa ka ri India u ong ïa kane. Te namar kata ngi rangbah hap hikai. Lada ki ïing ki sem jong ngi kim duwai Blei, ki khun jong ngi kim pat duwai, lehse ka pop jong ngi ki rangbah ngim pat hikai ki khun, ki khun kim ïohi ïa ngi ba ngi duwai. Ngin hikai ruh ban duwai kum kynhun. Mynne nga la ong kawei ka ktien. Mynta nga ïohi man ki ïing ki nongbud ki ba long Khristan ki don ka prayer room. Kam dei ka jaka jingshongkai, ka prayer room, jaka ba kin duwai. Ki mane Blei. Nga u kpa ki ba ki khun kim don, ka kmie ka dang leit trei, nga poi nyngkong na jingtrei, nga pynlut ka por duwai, pule ka ktien U Blei. Sngewtynnat. Mynta ngi don ka Bible. Mynshuwa, mynshuwa ngim ïoh Bible ha Khasi, don Bible ha ka phareng ngi ta ngim tip, mynta ka ktien U Blei ha ka ktien jong ngi. Bible ha ka ktien jong ngi. Pule ïa ka ha ka prayer room jong phi. Hikai lade, hikai bad kiwei pat. Ka pyrthei jong ngi kan ym tyrkhong, ka pyrthei jong ngi kan ym huri hura, lada dang don ki paid U Blei, ki kynhun bapher bapher, ki riew shimet, ban hikai ki khun jong ngi, ka pateng ka dei ban pateng, ban ka pateng jong ngi, na ngi kmie ki kpa, ki khun jong ngi, ban long ki briew ba duwai, ban ym pep ban duwai. Te kane ka jingmut nga kwah ban ong. Hikai ngi ki rangbah, hikai ki khynnah jong ngi, ngi ïa kynhun niam, kynhun niam, ngi dei ban hikai ïa ki kynhun jong ngi. Ban ïa sdang ban duwai na ïing mane. Phi tip nga pynkut. Ki briew kim sngewtynnat ban leit sha ïing mane, namar kim bang ïa ka jingduwai. Balei kim bang ïa ka jingduwai, kim pat mlien ban duwai. Balei kim mlien ban duwai, ym don ba ai nuksa babha ïa ki, ym don ba hikai ïa ki, kim bang ban duwai. Shi mane ki leit, shu leit, shu leit peit kai. Tang kiba leit da jingrhem, rah ko jyrwa, te ki rwai sngewtynnat, sngewtynnat ban peit ïa ki, ban ïohi ïa ki, ban ïasngewthuh ïa ki. Tang shu leit shu peit. La wai jingïaseng shu leit. Phi kylli ki phi duwai ïa u mane, ym don ei ei. Phi rwai ïa u mane, ym don ei ei. Kam dei jingkdew kti jong nga, kam dei jingbishar jong nga. Hangne ka dei long tang ka mat puson, ban ïarap ïa ngi namar kata, ba pynkut ïa ka jinghikai niam jong nga. To ngin sdang na ïing na sem jong ngi shimet. Ka kynhun jong ngi shi kurim, ki khun ki kti jong ngi, ngin hikai ban ym pynkut ïa ka sngi khlem duwai. Duwai kum kynhun sdang duwai. Kum kynhun dang step mynmiet, duwai thiah sha ban thiah, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. To ai ba kine jinghikai niam ba la khyndiat, nga buh ha khmat jong phi, ki paralok ba ïeit, ki para bangeit, ngin ïoh kine jinghikai. La ngi bun kam, katba bun kam, ngim dei ban klet ban duwai, ban ïasyllok bad U Blei, ban ïakren bad U Blei, ban pan jingkyrkhu ïa U Blei, na U Blei, ban mane ïa U Blei, ban sngewnguh ïa U Blei, ban pan map na U Blei. Ngi leh kumta, U Blei un sa kmen, kato ka jingkmen ba u ong ha ka sngi baptisma U Jisu kaba ong, une dei u khun ïeit eh jong nga, sngap ïa u. Ha ka sngi kylla dur Jisu, Gospel jong Mathaios, lynnong 17, iwei ter ter, kajuh ka sur ba ong, une dei u khun ïeit eh jong nga, sngap ïa u. U Blei u dei ban ong, kine ki khun ïeit eh jong nga, kiba nga la thaw da ka jingïeit, kiba kynmaw ïeit jong nga, ngan ïaid bteng ban kyrkhu kyrdoh ïa ki. Ai namar kata, kane ka jinghikai niam mynta ka step, kan long symboh jinghikai, ba ngin ym pep ban duwai, la ngi bun kam, katba ngi bun kam. Blei Trai Kynrad, khublei shibun, mynta ka jinghikai niam ba hikai ïa ngi. Sngewtynnat Blei, me hikai ïa ngi, ba shisha ngi donkam ïa me ha ka jingim jong ngi. Ka jingim jong ngi ka dei ka jong me. Me ba ai ka jingim, ïarap ïa ngi pyrkhing im biang ïa kane ka jingim ba me don ha ngi, da ka jingsyllok jong ngi bad me, lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingpule ka ktien U Blei, lyngba ka jinghikai niam ba ngi ïoh, lyngba ka jingshim bynta ha ki jingleh niam bapher bapher jong ngi, kynhun bapher bapher. Kyrkhu Blei ïa kine baroh ba sngap. Kyrkhu Blei, ai kin ïoh jingmyntoi na kane ka jinghikai jong ngi step. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, kaba jur mynta, bad barabor junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu shisha ïa phi.